Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, teling ba kani ka video na kaliang nga ko ban ong fi baro ki ba jong ka bri nyo trap. Bakal day ka por ngi bangin yang halaki jong kijat. Kumba mahatma kanhi uhikai lingba ka swadeshi ka jongu ya ka ba ula batai ya kata ka kentien self reliance lane ka jing shani dalade halade. Mahatma kanhi ula hikai ki ba ki day ban yang halaki jong kijat. Kim day shu ban thit ya ki mar ki matai ki jingdon kam bala penmi da ki British nrei ki deban boycott no ya ki mar jong ki British bat ki deban yang hala ki jong ki jat ki deban penmi nalde kumta kala don kamru yangi ki nome khlaya manta bangin penmi no nalde mangin yang hala ki jong ki jat ngim dei than ban su up ya ki bami na ki we ki jala nrei kala de yangi bangin penmi naga jalala de namar ki resources lane ki mar ki badon kamo ngidon te naga jalala jongru sibun ki mar pokhandao ngidon naga jalala jong nrei kane baro kadei ka jing yalam bakla jong kine ki badon hakabor kine ki badon hakabor kim ailat yangi ki pajba bangin yang halaki jong kijat kim penslur yangi ki pajba bangin yang halaki jong kijat dena kane kadau ken bangi shu apsa ya ki bawan nabar telada ngi shu ap tang ki bawan nabar ki breu ki banabar kila ban ken ben yangi kila ban ken tron yangi kila ban sim kabu kumta kala de yangi ki pajba bangin start ndu menta khamta maka por thebut ngimdeisu ban panjob yakine ki high level yakine ki ruthok ki ruskor namar kine kila lilam ya ki mar ki mata jongi ya ki natural resources lane ki minerals ki badon nakane ka jala jongi te kaladon kamengi bangin long ki bastat hakapot thebut ngire ban thau thamai no eka sarkar khamtam haus nam arjar frang ngimdai shu ban ailat ya kine ki basun syarmta namar kine kila lilam ya ki mar pokhandau jongi kum ya udau yong lada ki badon hakabor kim bamsap kabumut ka jela mekhlia jongi kala riuspa tang na udau yong ru manta udau yong lajan saban lut na kane ka jela mekhlia jongi tang ba ka jela mekhlia jungi kamruspa balai kamruspa namar labam sop dakine ki badon hakabor bat kito ki high level kito ki malik ki try pardoyong kito ki try pardoyong kentubru kito ki bawai kan ki bawai pateng ya ka pardoyong kila ya bam sop kila ya bam klop bat ki badon hakabor ki sulet salan direct sadkhar kumta lada kile kumtoem ka jela mekhla jungi kamkiu mangi ki pajba jong ka jela mekhla ngimyo jong mentoy ne udoyo namare ka pisa labam sop da kito ki high level bat ki badona kabor ladai ba kini ki badon hakabor ki lehok ki kwa ban kentiu ki kwa ban penrospa ya ka jela tang na udah yong ru ngilarus pa te namar ladangi stok be ci udah yong nang ne na jela meklaya bu beda ka jaka stok kiba kwa ban wan thit udah yong jongi ki kali ke bawan nabar kin yo ban wan thit tang ba ngi haban di hakata karkom ken khnang ba ka jela jongi kan kiu nrei ya udah yong la su ditu da kito ki try par doyong da kito ki basimwai doyong bat kine ki badon hakabor omde tangi doyong
Henry sibun ki marpuk hendau. Kajala mekhlaya jungi kadai kabaruspa ladang ya keren ya ki marpuk hendau. Kumyu mau, kumyu siapru, bunde ba lasu ya ditu kumto. Telada su ditu kumto kabumut kin yu nong tang kito ki try kin. Henry kajala em kam yu nong e. Haga jingsha kito ki try jong umau lene jong siap lene jong doyong kide ban donit syaka jela kide ban sutaks khnang ba kan ai jing mentoy ya jela khnang ba ka jela jongi kan ruspa kan kiu re kine ki try jong ki marpo khandau em ki klem sutaks syaka jela dena kene kadau ken ba ka jela ka jongi kam ruspa watla ngidon kerhai ki marpuk hendau. Te pilai im ta. Kato ka jing yakan at bat ka jelasan. Hoit na kaliang jong kino asam lei kila thombor bhai yangi kino mekhlaya. Khamtam haki jaka kaput laslem kila thombor. Nre ka jingya pen ibor khamtam ya kalet kawan jong kali te menta te kala kham ibang hi namar na kaliang jong ki seng jong kali kamai nang ne na jala mekhlaya jong iru kila pen ibor na kaliang jong ngayaru ya ka jing pen ibor ya ka jing khanglat jong kito ki seng nang ne na jala mekhlaya jong ya ki kali asam namar ki kali asam kila shu wanyat kat bamon shane syari khasi jungi khamtam menta por ba kisatwan kai turismo ki kali na jelasam kila ban wan rung direct syadu sya tourist spot lene syadu sya jaka jungok kai lada ka sarkar ka kwa ban kentiu ya ki pajba jong kane ka jela jungi lada ka sarkar ka kwa ban kentiu ya kito ki driver na kane ka jela jungi kamdai ban sya ya ki kali turis ki banabar baken yo ban wan direct syadu sya tourist spot na kale nga jonga ngayaro ya kato ka jingkhang jong ka all khasi mekhlaya tourist and taxi association bat ka all Shillong Tourist Taxi Association ya kito ki kali dekhar ki kali asam ki ba wanrung sya mekhlaya nakli nga jonga ngayro ya ka jingle ka jongki namar lada ki khangum to em ka kentiu gen ya ka business ka jongi ki no mekhlaya ro da ka ba ka sarkar ka syalait lut ya ki kali ki banabar ban wanrung sa mekhlaya kumta kini ki banabar ki donbok sibun namhar kim don kamsu ban sim gali nang ne na jala mekhlaya jungi hindai kilayo ban one direct daki kali lade kumta ki donbok sibun ken kim don kamsu bai kali ki sulut tang bayung phniang lajong bat ka bai turismo katoka ka bai krong haki tourist spot te ki don le ki tourist spot ki bom krong pisaru kumta kisu wan daka boken kalau long ka jingdon bok ya ki tourist ki banabar namar ba ka sarkar kadai ka sarkar arsap ka sarkar ka bakwa ban bamdu ban penjot jauh trajala lajong mereka kentiu pat ya ki banabar kene ka sarkar ka bamta kadai ka sarkar ka bakwa ban bamdu ya utra jalajong ka sarkar ka bamta kalalong kum ki krun ki ba bamdu ya uding watla uding ai jakari ya ki ndre kito ki krun ki bamdu ya uding hadu ba uding undap ut hadu ba uding una yap sendon
Te kane ka de ka jing yu i ka jonga hapo ka jing alam jong kane ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance lane MDA. Te halor ka to ka jing yalang bala mi khmat da u Deputy Chief Minister u ba singob halang dhar ringkat bad u Chief Secretary ringkat bad ki officer nang na jala Meghalaya hakaba kila ya kendu bat ki he Sorkar jong ka jala Assam menen mo te kato ka jing kren ka jong ki kalong tang ka jing mentoy ya ka jala Assam omde ka jing mentoy ya ka jala Meghalaya namar ka jing kren ka jong ki kalong bet ban siu pisah ka jala Meghalaya da ki kelur nakamta kito ki kali Assam ki bala syak penjulor ki bala syak penpat ha ki pajbur ha katoka sngi badon ka jingyai rali jong ka seng ke su ha ka khat knai tarik mo khat knai tarik mentau bunai Agos arjar punriu te ka Sorkar Assam pat hato kan su balut san em ya kito ki kali ki bala syak penjulor kito ki kali nang na Meghalaya ki bala syak penjulor ha kinong Assam katkum ka jing tip ka jonga kalong tang Sorkar Meghalaya kaban siu ya ka balut san nagamta kito ki kali nong Assam ki bala jot ki bala syak penjulor ha ki pajbur ha ka khat knai tarik mentau benai Agos arjar punriu kadba ka Assam pat kam siu ya ki kali Meghalaya ki bala syak penjot ha ki pajbur nong Assam ha ka jing sya Deban siu mar keliang ka jala Meghalaya ru ka deban siu ka jala Assam ru ka deban siu mar keliang balai siu tang ka Meghalaya kadba ka jala Assam pat kam siu haba laya juat baro arliang mamlat deban ya siu bet baro arliang deban siu tang siling kato ka jing penlong meeting jong sunga bahlang dahar bat kito ki he Sorkar na Assam kadai nakamta ka jing mentoy jong ki bat ka jing mentoy jong ka jala Assam omde nakamta ka jing mentoy jong ka jala Meghalaya nakaliang ka jong nganut ban kan kumta balai phi lesiu da ki klur syah ka Assam kadba ka Assam pat kam siu ya ka jala Meghalaya kane kadai kajing nyon ben jong ka jala Assam namar bakine ki he jong ka jala Meghalaya jongi kide ki ba arsap kide ki ba bamsap kim perkhat ya ki tra jala lajong rei ki perkhat bet ki banabar kane bro kade ka jing sim kabu jong ki nong Assam kane kade ka jingentu ka jong ay phi baro ki pajba jong ka bri no trap bang ide ban yang halaki jong ki jat ngide ban penmi na laga jong ka jala ngide ban penmi na do ki marba mardi ki jingdan kam kat ka bang ilae ya ki bom la na laga jong ka jala pat ngin thit tang ba la dang thit maknaru ki we ki jala ki nam nut syu ban sim ka bu yingi namar mangiru ngilas dang de ban penmi na laga jong ka jala makiru gidan kam mangiru gidan kam mar keliang namar ngi marin dia rei ladang ngim penmi na laga jong ka jala ladang isu aplat ya ki we ki jala kin sim ka bu yingi kumba Mahatma Gandhi uhikai ki pajba lingba ka Swadeshi movement hakba ula batai ya kata ka kantin self reliance ka jing shani dalade ula hikai ki pajba baki de ben yang halaki jong ki jat kumta kala dan kamru yangi bangin yang halaki jong ki jat mangi ki pajba ngi de start namar lada ngi penmi nalade ladang yang halaki jong ki jat ka jela jongi ka ruspa omde baruspa tangga jela rei mangi ki pajba ru ngin ruspa kabadan kam yangi kalong bangi dei ban long ki bastat hakapor bangi jit ki nomi khmat ngim dei shu ban shu jit kulmar ngide ban klem no ya kine ki badon hakabor mata namar kine kim lere
kisu kamay spa yala de simet. Day nakamta ka jingmutoy jungi kipadba hanray nakamta ka jingmutoy ka jungki. Kumta mangi kipadba ngide balong kibastat. Namar kine kibadon hakabuar mata. Kila lilam. Ya ki marpok hendaw jungi. Kila kamay spa la kila ka yala de. Hanray ka jala jungi pat. Kam kiu kam ruspa. Kadang mikisngi ka jala jungi kadang duk. Ka klem ruspa. Namar balay bakini kibadon hakabor ki kejit spa yala de. Day nakamta ka jingmutoy jungi kipadba hanray nakamta ka jingmutoy ka jungki. Ti padba pide ban sautu hang ni. Nakaliang ka jonga nga keren beci ki jingsha. Namar katkum ka jing i ka jonga ka longsha kumta. Lada day kumta pi kat kajing bun ki marpuk hendaw nakane ka jala ka jungi. Ngiladai ban ruspa ken. Kajala jungi ngiladai ban ruspa. Hanray lalilam no yakine ki marpuk hendaw. Yakine ki spa hendaw. Da kine ki badon hakabor. San pusau teli ki snem kilayat. Hanray kine ki sorkar ki balalek. Hadu kane ka sorkar ka pamta. Ki debet ki sorkar ki bakwa ban kamay spa tang kito ki badon hakabor. Day nakamta kajing ruspa jong kajala bat kajing ruspa jong ikipadba. Ti nakaliang ka jonga nga kentu epi kipadba nga sipen sya epi lada pi sotu to sotu no lada pim sotu te dep kasyong kamuan jong pi. Ndai nakaliang ka jonga te habang ai i ya ki jing le bomday ya ki jing e nga haban keren. Te parlok kublai sibun kublai sajarngu ngin sai siam biang haki bebat ki video.